wei ke jing tho la ne ke postar ke bala post hapok ka akau Instagram jong ba Ardent milar basai mon ka ba ong kum ni ka buit pengkra election arjar arpe pra hanong krem persya yau ba Ardent peleng kidang don kibru ki badang wat hakal yang persya ki badang don ke mesim ya tip lem ki ba omla klem dawan pentip ya ke jemperkat jongki seng san perthai kumno ban pen klem yau ba Ardent house nam arjar arpe pra kil pen pau ba ke jing room NPP jong MLA barim jong kanong krem kadai tang ban penye teli ya ke wot jong u bat ke jong udah sekiat nang ta kilai pembit ru ban sei kertong man lagi snong kenang ban penpat ban tan ya ki wot jong ba Ardent na giliang itu ki badon ke jing dai kam lane bahayi ngasem bat kita gi kertong ki ban mi kadon ru ke jing kren ba kini ki parti baro ki bai terelang ha ka sarkar MDA kim dai ban penyang kertong kita kerman skem ba tang da kene kelenti ban lak pen kelem nya ba Ardent tin kene ke jingwan yitu ngal perkat jeliu ya ke jing kali kabala kali da kinong pathai ku bor ha kene ki kindet sngi ya ke jing sngiu jonga ha ka bai dai bat ke jing pekra election ke NPP la se ki lak ban sngiu thu ba ka don ke jing pekra ka batang ban pen kelem no yanga ha kene ki elections ka ban long house nem arjar arpe pram ngam don ai ban ong handai tang ban ai ku blai kerpang ya kene ki bru kiba ka jing itip lem jongki kadang im bat kiba jit ban kan tai no ya ka ba kum gata kar kom berkat khau pun kat ba ka mesim yatip lem kadang im padeng ka jat mriu kumbalong kini kibriu da ka jing kermen nag benta kal wairu kadang im kani ka dei ki jing tho ba la tho bat balam pen sngiu dau ba Ardent milar basai moj lang ba ka akau Instagram jong u ka ba ula post ya kani ka jing tho la ne ya kani ka postar